Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. U MLA ka Mairang Constituency, Bah Metbah Lyngdoh, ha ka 29 tarik u Naitung 2024, u la leit ban plie paidbah ïa ka ïing skul kaba thymmai jong ka Lum Marok Presbyterian Lower Primary School, kaba don ha ka shnong Mawlumkhri, ha ka thaiñ Shiliangkhri. Ïa kane ka ïing skul kaba hap hapoh ka jingkhmih ka jingïaseng samla Nongthliew Presbytery, u Bah Metbah u la pynïoh lyngba ka SRWP ha ka jinglut kaba long 3 lak tyngka. U Bah Metbah haba kren ha kane ka sngi u la ïathuh ba ka thaiñ Shiliangkhri kaba hap ha Sohiong Constituency baroh shi katta bad kaba dang shu shah pynhap ha ka Mairang Constituency ha u snem 2013, ka dei ka thaiñ kaba dang donkam shibun ki jingïarap bad ha ka jinglong MLA jong u ha kane ka thaiñ ka la ïoh ruh ïa ki surok bad kiwei kiwei pat ki jingïarap, hynrei wat la katta ka dang donkam shibun ki kam pynroi. U la kyntu ruh ïa ki heprit bad ïa ki samla pule ka thaiñ ba kin ïakhun tyngeh ban ïoh rung ha ka thup top 10 ha ki eksamin bapher bapher kumba long lem kiwei ki thaiñ hapoh ka constituency. La sakhi lang ïa ka jingplie ïa kane ka ïing skul da u Bah R L Thaba kum u Symbud Kongsan, u Pastor S L Mawlong, Executive Secretary, u Bah Tlad Borson Mawlong, Secretary ka Education Committee, nalor kiwei kiwei kiba la shah khot sngewbha. To ha kane ka sngi nga dap da ka jingsngewkmen kaba khraw ban ainguh ïa U Blei ba plie ka lad ka lynti ïa ngi ïa kaba ngin ïoh ban plie ïa kane ka building skul ba thymmai jong ka Lum Marok LP School, Presbyterian LP School, hangne hapoh Mawlum. Kum ka dak jong ka jingplie ïa kane ka skul, ngan khap ïa u ribbon jong kane ka kamra klas. Ka jingwan jong nga mynta ka sngi hangne kam dei ka kynja rongphong. Hynrei ka dei kaba nga wan da ka jingkitkhlieh bad ka jingsngew ba nga dei ban ïadon bynta lem ha kaba dei bad ka imlang sahlang jong ka constituency kaba nga don bad jong ka dong ka thaiñ, khamtam kane ka dong ka thaiñ jong phi shane sha Shiliangkhri. Khublei shibun ïa kito ki hep ki barit kiba rwai. Nga da sngewhun, nga da sngewthiang, nga sngew ngan ong kumno. Khublei shibun eh. Ki jingrwai jong phi bad ngan ïoh ki jingkyrkhu, nga sngew ki la dep long ki jingkyrkhu ïa nga. Namar ba phi kynmaw ki jingrwai jong phi. Lada ym dei ba don ki jingkyrkhu, ym lah ïa ban wan kumne ruh ban wan ai jingïarap ïa phi. Namar kine kim dei na nga. Nga dei tang u nongpynpashat, nongpynïaid ïa ka kam ban peit ban jngoh shano ba ngi donkam ban ïadon bynta lem. Ba nga ju ong barabor ïa kane ba kino kino ki kam kiba na ka liang jong nga, nga kohnguh ban leh ïa ki ba ki dei ban don ki nongrim ha ka. Ym tang ban shu ïa pynsngewbha paralok lane ban shu ïa pynhun briew. Hangne ngi don kat ka jingïaseng samla Nongthliew Presbytery ban sdang ïa kane ka mission ka jong phi, ban wan buh ïa kane ka skul jong phi hangne, kam dei ka kam kaba suk bad ka kam kai. Nga ngeit skhem ba phi la pyrkhat bun sien, ba la bun tylli ki komiti lane ki meeting jong phi phi la pynlong shuwa ban shim ïa ka rai ban sdang ïa kane ka skul ha u 2013. Khublei shibun ïa ka jingïaseng samla Nongthliew Presbytery. Ka mission jong phi hangne ha kane ka skul nga sngew ka dang lung eh mynta. Ka dang dei kumba ki ong ha ka ktien phareng, at the very infant stage. Ha ka jinglong kaba dang long khyllung bha, kata ka jingsdang jong phi ïa ka jingthmu kaba phi don ban kner na ka bynta ban plie ka lad ka lynti ïa ki khynnah kiba wan skul ha kane ka skul ka jong phi. Te nga sngew ban ong ka long ka jingkit kaba khia. Ryngkat bad ki pastor bad ki nongkitkam jong ka jingïaseng samla, phi ju wan ïa ka ban tynruh ïa nga, ban pynkynmaw ïa nga na ka bynta kumno ban ai lem ïa ka jingïarap na ka bynta jong phi. Don kiba sngewthuh bakla ba ki ong ba la pan permission, bad haba la ïoh permission, dei ban ïoh jingïarap beit na ka sorkar. Hooid. Ka donkam ïa ka sorkar ban jngoh ha kaba ïadei bad kane. Sorkar kam dei ban tiar na ka bynta ban jngoh ïa kane. Hynrei ka jingkylli ka long, hato ka sorkar ka lah kot bor ne em ban leh lut baroh khoit ïa kawei pa kawei ka skul, ïa kawei pa kawei ka jaka ai jinghikai? Kane ka long ka jingkylli kaba khraw bha. Ka long ka jingkylli kaba khraw bha bad ka jingkylli kaba eh bha. Nga la ju kren ïa kane na ka por sha ka por, hynrei nga la ju ïakren pat ruh bad ka sorkar ha kaba ïadei bad ki jingeh kiba na ka liang jong ka Education Department ka ïakynduh naduh ki por kiba mynshuwa. Naduh ki por ba mynshuwa, nga lah ban ong naduh ka 1972 ba ngi ïoh ïa la ka jong ka jylla. Haduh kine ki snem kiba mynta bad haduh mynta ruh ba ka jingpynïaid ha kaba ïadei bad ka department kaba dei na ka bynta ka pule puthi ka don ha ka jingsoh kordot, ka don ha ka jingjwat, ka don ha ka jingjynjar kaba haduh katta katta, kaba nga sngew ban ong ba ha kane ka por ka sorkar ka pyrshang ban wad ïa ki lad ki lynti ban law ïa kita ki soh kordot, ïa kita ki jingjyrwit jyrwat kiba dei ka daw jong ka jingbymlah suk ban kner ïa ki jingïarap sha ki skul kiba pher bapher. Te hynrei ïa mynta hi ngi la pyrshang katba lah. Na ka liang ka sorkar nyngkong ka la shim shuwa ïa ki skul government. Mynta ruh na ka liang hapoh Mairang hangne hi la kumno kumno kumba la don kumba 10 15 tylli ki skul government kiba la jot shisha. Ngi la ïoh school building, don kiba la dep, don kiba la plie, don kiba nang trei nangne shakhmat, kiba ngin nang pyrshang ban ai ka jaka hikai kaba bha tam na ka bynta ki khynnah skul jong kane ka dong thai baroh kawei. Te hynrei kynmaw kawei nga kwah ban ong. Lada nga leit function ha ka skul kaba la biang na dong sha dong, kaba la don ki smart classroom, kaba la don ki toilet kiba biang, la don ki nonghikai kiba biang. Ynda phi la leit program function hangto, don beit ka memorandum kaba ki ai na ka bynta jong phi, kiba ki pynpaw namar ki kwah ïa kaba nang kham pynbha, ki kwah ïa kaba nang kham pynjanai, ki kwah na ka bynta ban ai ïa kaba bha tam ïa ki khynnah skul kiba wan skul ha kato ka skul ka jong ki. Ym kut ki jingdonkam. Ym kut. Mynta lada ong sa katno kamra phi nang don, donkam, let's say phi ong mynne naduh klas nursery, klas KG, klas 1, 2, 3, 4, 5. Ka mut hynñiew ka kamra. Mynta let's say phi don saw, ka mut sa lai kamra don. Ynda ai kata ruh ym pat dap. Dang donkam sa kaei, sa ka toilet. Toilet ruh donkam ki khynnah kynthei la ka jong, khynnah shynrang la ka jong. Mo? Nalor kata pat donkam sa ki nonghikai. Mo? Nangta ka pyrthei mynta lei donkam sa computer. Ba kin hikai computer ki khynnah. Kan ym kut ka jingdonkam. Kan ym kut. Lano lano. Hynrei ngi la sdang ïa ka ban pyrshang ban ai ïa kita ki jingkyrshan lem kiba dei na ka bynta jong ki khynnah kiba dei jong kane ka dong ka thaiñ. Kane ka thaiñ Shiliang Khri lei, kumba nga ong ïa phi mynne, ka long kawei na ki shnong, ki dong, ki area kiba dang donkam shibun bha ka attention lane ka jingpeit kyrpang ïa ki. Bah Ras dei ba ju don bha ha ka politics mynshuwa. Kane ka hap sha Sohiong constituency. Phi sngewthuh, phi tip bha kane ka area. Nga trai ngan donkam ban batai ma nga. Phi tip bha kaei kane ka area. Kane ka area ka donkam shibun ki jingjngoh kiba kyrpang na ka bynta kane ka dong ka thaiñ jong phi. Kiba ngin pyrshang ban wad ïa ki lad ki lynti ba ki nongshong shnong sha jaka kiba kyndong ruh ki don la ka jong ka bynta ka jong ki ba ki dei ban ïoh ïa kita ki jingïarap. Mynta nga sngewkmen ba la kumno kumno phim donkam shuh ka jingjynjar kaba dei ka surok. Naduh na Umsar hangtei phi wan shaduh sha Ñiangmer. Mynta ba leit shaduh sha Sohmynleng ruh kajuh hi. Hangtai ka don ka skul kawei, mo. Kita ki long kiei kiei kiba na ka liang jong ngi kum ki nongmihkhmat. Ngi trei ha la ka jong ka jingjarjar jong ngi. Ngi trei ha la ka jong ka jingtrei ka jong ngi, ngim ïa bun kam, ngim ïa bun ktien sharum shaneng. Hynrei ngi dei ban pyrshang ban wad ïa ki lad ki lynti kiba dei na ka bynta ki jingmyntoi jong ki paidbah. Kata ka long kaba ha khmat eh na ka liang jong ngi. Ngi sngewkmen haduh katta katta haba ngi ïohi ba ki paidbah ki ïoh ïa kaei kaei kaba ki dei ban ïoh lem na ka bynta jong ki. Ki khynnah skul na ki thaiñ nongkyndong. Kaei kaba nyngkong eh, kim ju lah ban ïa kot bor ba ki khynnah na kiwei ki thaiñ kiba kham long sor, kiba long kynja sor, kiba kham ïoh ki jinghikai ki skul kiba bha tam. Ka jingbymlah nyngkong ka dei ka jinglehrain. Kaba ar ka long namar ba ka pyrthei ka juk mynta ka la ïaid da ka English, da ka phareng. Lehrain bym nang phareng. Te hynrei nga kwah ban ong ïa phi ba kita kiei kiei baroh kim dei ban don ha ka mynsiem jong phi kum ki khynnah. Wat ong, o tang itai i khynnah ba dei khun jong ba riewspah, khun ba don ba em, ki khun kiba don na ïing na sem ban kyrshan ïa ki, tang kitai ban pass bha, em. Mynta kane ka examination jong ka class 10, top 10 number 8. Te ba duk, ba kyrduh, ba jynjar. Oi, ki phi leit tuition, ïa ong em, ju leit tuition. Ju leit khreh kot kyrpang, mei phah khreh kot, em. Balei? Em, namar ba ngi duk, ngim don ba khreh kot. Nga ong phi khreh hi, ïa ong ngi khreh hi. Tang na skul bad ha ïing ki khreh kot. I la lah ban pass, ban long number 8 na baroh ki khynnah katno phew hajar kiwei leh ïa ka examination mynta kane ka. Te na kata ka daw phi kum ki khynnah jong kane ka skul hangne, phi long ki skul, phi long ki khynnah skul kiba don bok. Ngam tip ki nonghikai ki hikai da ka English ne hikai da ka Khasi? Da ka English. Ym dei da Khasi? Ka dei kaba bha tam kata. Tang ba wat leit klet ktien shnong la jong ho. Ïoh ïa nang kren English lashai. Ka Khasi pat ruh ym tip shuh ban ïakren ktien shnong la jong. Kane ka long kawei kaba donkam bha na ka bynta ki khynnah skul jong kane ka dong ka thaiñ baroh kawei. Namar kane ka long kawei ka jing u maw jingkhang jong kata ka jingjop, jong kata ka jingïaid lynti jong ki khynnah skul jong kane ka dong ka thaiñ baroh kawei. Mynta ngan ong ïa phi, na Nongthliew la don ba don top 10, top 20. Na Laitdom la don ba don top 20. Nangta na Mairang la don ba don top 20. Na Nongkhlaw la don ki top 20. Mynta nga kwah peit shangne, mo, ka don ka secondary school hangtei hapoh Dongkiengding, ka don katu ka secondary school jong ka Mawkhar Presbyterian hangtai Sohmynleng, mo, kumta ter ter. Kine ki khynnah ruh ki dei ban don kajuh ka mynsiem ba ki dei ruh ma ki ki ban wanrah ïa ka burom jong kane ka dong ka thaiñ baroh kawei. Te ai khublei ïa ki nonghikai ruh kiba nga tip, nga tip bha ba ka dei ka jingaiti, ka dei ka jingaiti khlem khmih lynti ïa ka bainong kaba phi trei, ïa ka por ba phi ai na ka bynta ban ai ïa kata ka jinghikai, ka jingpule, ka jingnang jingstad ïa kine ki hep ki pulit. Phi aiti ïa lade na ka bynta kane ka kam kaba long shi bynta na kata ka kam kaba phi sngew ba ka don ka jingkitkhlieh ha phi ïa ka ban wan shane na ka bynta ban ai ïa kane ka jingshakri jong phi na ka bynta kine ki khynnah skul. Te nga ai ka jingkitbok kitrwiang ïa ka jingïaseng samla Nongthliew Presbytery ha kane ka mission ka jong phi kaba phi don na ka bynta kane ka jingthmu kaba bha, kaba long shi bynta na kata ka jingïakit jong phi ha kaba ïadei bad ka imlang sahlang. Phi la mih shabar ban ïashim bynta lem kata ka jingkitkhlieh ka jong phi kiba long ka jingshakri ïa ki para briew. Kata ka daw mo kam ju don kata ka jingbakla ha ka jingkren ïa kata ka ktien kaba ong ba ka jingshakri ïa ki para briew ka dei ka jingshakri ïa U Blei. Kata ka long kaba khmat eh. Kaba phi, nga sngewbha ban ong ba kane ka mission jong phi ka ïaid ha kata ka lynti.